Kakur sumer pelun kasi jaintia kapen pau ka jingso si halur ka jingsha thombor ka wei ka long kemi ka kong inmon sumer hala ujong ukurim jongka uba kemen po thmi hakaba ula pomya ka da ka wait hadu bandatukut ka kti ka diang jongka ka kong inmon sumer ka de ka basyong basa hakasnong kerang pam tadong ka bahap hapo ka amnaram civil subdivision West Giant Hills district ha ukur wa kakur sumer kapen pau ka jingso kya bat ngosi jor halor ka jingsha thombor ka ti kalong kmi bat kapen ram jor ru yaw kurim jongka ubala thombor ka bat ong ru ba ka ni ka jingle jong u kolong ba ulat mu ban shim sundan ya ka jing im jongka kurim jong u na kalyang ka kur pelun sumer khasi jaintia kakar pa jor ya ka bor jong ka an ban shim kya bat ban penshutam kat kum ka an ya ukmen po thmi bat mu ban shim wat ya ka jing im jong ka kurim ka jong u neliang ka kur sumer pelun ka si wajantia panpau ka jing siao si panpau ka jing siao deu wa wan lipat ye ka piyu yong i go mat ye ka jing cha leben o kurim yong ka o niu kurim yong ka tu wa o penyap ye ka piyu yong i lang ba kita kitiar lang ba kita kuat o penyap kamu ka sngi andai lang ba ka jing yiron hi go yeda lang ba ka kti yong ka lat ka ye jing im yong ka ke wat kini ke kti yong ka le hadu ni sni myo de ka ni myi de ka penem kam agar kemet yong ka ine liang kur kami ni jaj group remjori we ndam sio kemen le em kam ni jaj group kur yong di ine liang yong i kam kur kerpat ni ke bor ko ha ke bor yong ain o chim khia kami ni jaj group o penchitom yo we kam jo le ne liang yong kur wa kerpat hon wanja kami ni jingja aga kur yong i kublai chubon